Haga jinga ka UEFA Women Nation League semi-final first leg apren ke Spain Persia ke Sweden. Haba pai syang ke jinga kai ki thele kai jong ke Spain kila khor ka nam job. Hadin bagilala ban Pynliem sok ke ki thele kai jong ke Sweden da saulanot. Badha ka jinga kai ka Putelas bad ka Pina kila yo ban tap mar argol na ka banta ka Spain. Haga wepar ka jinga kai apren ke Germany Persia ke France. Haga jinga kai ki thele kai jong ke Germany kila khor ka nam job. Hadin bagilala ban Pynliem ya ki thele kai jong France da shigulanat badia kan ke shigul jong Germany la yo ban tap haga minit ka nyau phukndai leng ba ka Clara haga jinga kai Bundesliga prengka Werder Persia ke Union Berlin haba phai shagre ke jinga kai ka Werder kala khor ka nam job hadin bagilala ban Pynliem ya ke Union Berlin da shigulanat badia kan ke shigul jong Werder la yo ban tap haga minit ka nyau pheu ar Haga jinga kai La Liga prengka Real Sociedad Persia ka Sevilla. Haga jinga kai ka Real Sociedad kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem ya ka Sevilla da baria gini ki Argol layo ban tap lengbau oyar sabal. Haga jinga kai Premier League prengka Leeds United Persia ka West Ham. Haba pai shang jinga kai ka Leeds United kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem ya ka West Ham da arla ka way. Haga jinga kai Serie A prengka AC Milan Persia ka Pisa. Haga jinga kai baro artli kanhun kia khai damar argol. Hadu bukod ka jinga kai. Baria ka gol pania khai ka AC Milan kala yo ban thap hashwa ban kod ka jinga kai. Kata haga minit ka khandai peu plus lai lengba usakari baria ka bol lai rapan bu daw Luka Modric. Haga jinga kai MLS playoff first round haprengka Inter Miami Persia ka Nashville. Haba pai syang ke jinga kai ka Inter Miami kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban Pynliem ya ka Nashville da laila ka way. Badha ka jinga kai Lionel Messi ulio ban tap argol naga benta ka Inter Miami kata ka minit ka bakhat khandai. Badha ka minit ka bakhandai peu plus enreu. Badu Alende ulio ban tap shigol naga benta ka Inter Miami kata ka minit ka bahan reu peu ar.